Khasi Student Union South Khasi Hills District minta kesengi ke arpo kendai tarik ukala lingkot kila lejban ujor shu Chief Executive Member jong ke KHADC halor ke jing yo alat ki brio banabar ke jilla banshna ki yo ki hat bat ki judging tay bapher ha uput usam jong ka ilaka maulong sordarship bat ka hima sora kabadon hakithan majai bat ichamati haba kren shekilat patai kubor nakaliang upresident ka seng usamla Reebok Stadium do ula ong bakajing ujor jong kaseng sya ka KHADC kadai hadin bakaseng kala debban ujor sya usordar ilaka maulong bat hima sora kadba nakaliang jong ki kim shimla le AA ula ong ru bana kaliang kaseng kasngau khya ya ka jing long jing man jong kathan namar ka jing jellai ki brio bana bar jella ban le ya ka khayi pateng hapo kathan shu ula ong ru baha ka jing lap kaseng duna shu ya ka shipotali ki jaka mani blay balatay be an ki brio banabar hakithan ichamati ula boru ka jing maham ka bating ya ka hima sora ki ilaka badru ya ki brio ki bajumlin banle ya ka no ka kam be mani hapo kathan bakim bit banle namar ka seng kamla ban shupen ni kala long serious hadu kata namar ba ka jing complain jungi akani ka sengi ka pementa kalong beteng ya ka ilaka maulong leadership berkunjung ru ya hima sora kat ko jinglap jungi juga seng namar habia dei ba kamolong ngilap namar ba kidon ki ketu kat ni ki bri bla shna ya gayo hadin ba jing khat no jung lur sha ya ko shamati ka are kayo ka baki khot ka pantha undan te hadin pat kila lek ban shna yo stasha lubia ka dibari tena kaleng jungi ngila complain hadin pat usordar mlei ei tena kaleng jungi nglawan ra ya ki jing complain sa shisin pat ha kmat jung UCM bara ka juga poru na kaleng jungi ngila complain ru ba ka haka ilaka maulong hi kibun ki jaka bersyutai barit-barit kita ki jing duai belai na mata ki wai par ki jai bereu kantam ki bar jelah kila bun kim duna shu ya ki sipau teli kat kum ka jing yo i berki saki jungi ka seng ki lawan da ka jong khamat tena kalian kata ru ngi keli ngi sim ki jikeli ba balai na kalian jong ki kli nok sensyar ki bami atau ka por balai ki mla balai ai ban penduk pandam ya gani ka jaka ka ba kila syutai PI kata ka jaka mani ka ban kam duna shu ya ki sipau ki teli baraka juga poru ilawan ban komplain ni habia dei bat sim juga hima sora bat ya ka office si borok gawai namar ka jing doko ha ka jing terikam hang kia tan ngiru ngidei na po ka kikon ki hajar hima sora hinrei ni suthu bana ka por kam dei ki jing le don bor kam dei ki jing pen ibor ka jongi ya ka hima hi borok gawai hinrei ka dei ki jing bom sya na ka liang ka jongi ka seng namar nakaliang jungi ka seng ni smo banbu namar ba kali ka office jong sim hima sora bakat no sin ni jurung man kapor na kapor sa kapor ki jing thok ni ju pen her si ka hima sora ndreng i bikim seiso si seru nilai keren ni kita borok khoi hading nila compile borok khoi ki jing thok ki jing tar bat ki saki borok ilawan mi su cm namar kani kala long ba pensat yang ngi mla su banong ban susya hadu kat kini kisni banta namar kawai ka jaka kalong ba ki khasi jungi ki kendu ba ki dekhar hadin ba ki aisa ya ki hindrai kadon kapor ba ki dekhar pat ki lale don bor ki kam trai jaka tenrai no usim na kaliang katar umlei ei berkumjuru haka hima sora hangki hapok majai hi om dunashu ya ki sipoteli kita ki ying mane ki balak shutai bi an ki barjala katar di barit kat habalap ki ding jiri kat habalap kini ki jaka ki bakam internet ki bakam i long kumni kum tai na kaliang ki barjala kita ki mane pat bali pat long bi an na ki barjala berkumjuru na kaliang jungi ngi ong ba piri ban pen i ya ki sensos ban shu ong genuine ki dekhar ni mahsya namar balai bahapok majai hang thi kilabun pelat ki dekhar bat hapo hima maulong hi kilabun pelat ki dekhar wat la kataru kimdon ki jing pensisya bagi dei kita ki beri ki genuine ne ki dei ki berang suwan ru bat sakawai ka jing ujor jungi kalong ba na kaliang jong CM ru la sim yang ne ka kam ru la ong bangin ai ki jing tho ban khot somon ni sim bon ai ka syuko salor ka jing ai jaka jong ya ka sumrita buru ka badai kalok jong pratap das ya katu la ay ka pata jaka kalong ha ka arsnem harga khat ar bat kumjuru ay ka pat ya ka NOC ka no objection certificate ban sna ya ka hotel kata ka buru residency hang ki hapo majai ha usnem arja khat nyo kane kala long bi an chaba palat ula pan kheng om yang tang ya ka an jo district council ni ula pan kheng ya ka mai khalaya transfer act ka ba khat khandai spa nyo kuai tena kali yang jungi ong ba pidai ban le ai bara ka ju ka por ki don sa laingut sangut ki bar jela ki layo jaka hang thi na kali yang ju si mumla shu ban ai juba adu kat kini sini minta nimbat si ban wan mi sport district council namar ba ya u Bishnupal ru keli ba uyo ya kapata jaka nano manu ba ai rangkat ki dolir kum ki saki ya kata ru khamla ban ai
teng ru ya une Rahul Roy badan ya ka ying hang to armala hapo yong majai bai ya urung lapan ya jing pensyai reina kalian jung sim hadu kat gini sengi banta umla kasulong no balik si yo dei bula ai ru ya kata ni melak bentip nrai council kan le ya ka kamram ka badan kam bara ka ju ka por ru habia dei bat kita pat ki jaka ki puta habede kata kayo hapo maulong na kaliang jung CM ula pular ba unsa hirhi biang sa sisin kesni kala benlong no hadin artayo nomor bahak ini ki sni ong badang bunkam ndrei habede pat kata kajing ai jaka na kaliang CM ong ban ai no ko somon ban khot syuko si CM support district council barhaga jung ko por pat habede bat kitki jinglum musur bat kita ki jingshna ya kanika ying mani na kaliang jung CM un ai ki jing tho ba ki de ban pan prano ia ki kri nong sensyar di bahak atau jaka ke ba kita ki jaka in mani dekhar ki babun tena kali yang jungi gaseng hi ni smuthu ba kani kamdei isu ke isu ke batang menta kani gade ki isu balana lada na kali yang jungi gaseng ni dang khain sting ba ki kri nong sensyar ki dang khain sting ni smuthu ba ka majai ka maulong kita sila syati boro ngin sangam jolok si sini namar kum bangila ya pensyai mentan HCM om palat syu om duna syu ya ki spo hajar ngut ki bar jela ki badon hapo kathan majai silai boro namar pin ken na kinong bomma hapo ki kwari ru kim duna ya ko kwari ki lai pongut kata ru ka district council kamdon e ki jingtip abi dei ki kor kisla pin ken ki driver truck ru ba ki dei mona ki don driving license ki bon nabar ki don kampat ya ka label license jong ka district council nama ka district council ka bapet ya ka khai ka pateng ka bapet ya khendau ka siap ngi sothu ba trading by non tribal ru ka di district council ka bapenmi tingi di basuthu manamar ba u jai ber ka si jungi mentau la ini ki kambaro te ka district council ka de ben chimphia namar ni na kan ka seng ni sothu ba nila krenting e mantan balada ka council kamla bani e la daja e ga seng ngin her sithi la daja e ki hab ben sim klik na di klik no sensyar ngadu ka council ka hab ben sim jiki klik namar ba ni sothu bangi nila along ki barik pa ka ti ka thang ki beroi bat hagaju ka por ngila complain ya ka Rama Krishna Mission ka badan hapo sora bat kisaki kisatar ngin sa aya pi ki press namar ba hapo Rama Krishna Mission hang thi pi di bentip baki dekhar kim duna kibun palat kitam spa kajing recruit jong maharaj ya ki dekhar hang thi kamut ba amduna ya ka arpo arteli ki skor ki badan hapo ka hima sora ha kidon terter sagati ka than jadu sobar habu mausmai kini ki ki jaka puli ki ba maharaj udon nagaliang jong ka RKM Rama Krishna Mission tenrai ukhot pat iki breu hang thi banri hapo sora kamut bala dadon kanu kajing trei kabala dari desa kan gunu kathain ka desa mausmai ka desa sobar ka desa sila ka desa lain au kumta ter segitu giskur badon upha di tigi breu lajong nang thina po sora uba upansa upha keleng tahdin nagalen jungi ka seng indalek nipan di ai keli mata ba maharaj udon entity ayu ba kane ka sarkar ke jungi menul aibor ka government ni maharaj ben issue ya kata ka level license menol aibor ka district council ya maharaj ban issue ya sekretari jongka Rama Krishna Mission ubelasi kini orang tu ban identify bakini ki nong trei ki bala pensisya de sekretari jongka Rama Krishna Mission te ya kata ngila de mention de nakaliang jong ka council klap hak pre me ki jingtho ban keli ya ki jingdon joki pre hang thi hapo ram ban keli ya ka provisional tax ka bayade ka council bat nang taru nakaliang ka council ko ang ban simkhiai kini bro khoj kan le ka badon kam namar teng kumban suya keren hang ni ka jing e hang ti hapo than jungi labun palat ki bar jela namar ba kumban syukren no hang ni khniat ngan supan kan mau namar hakisni ki bala le ki don ki bre ki ba tho i ti jing tho apo kon ro ki bong ba kinu ki bu ikini tre dekhar bala daja e kan haban sim ki jing ki kli ni na kali ang kaseng ki SU hi ngi so ban ai burom lada ude simet ne lada di kenhun ngi so ban ai burom namar ubre ubatho ikatong ngis ngothu ude ubre ublai kendu halaka jong ko sing namar kumbong susu tham tang uta ubathari usia uta usuthu igjingpang kato kamdei tang jingtho nakaliang jungi ga seng lengi pen tikana namar ba nakaliang USP nakaliang ka SDO hapo sora hang thi kila khot lut igni ki klik no sensyar khamtami usim banlum ye kijingalang ban thuet i takibreu ki badon kti haban ta ekatok postar hendrei ngi pen tikana nakaliang jong ga seng ni kloi baniro lada ude uru simet lane lada ki kenhon ni kloi ban ai ki jingkarshan jo ka seng galong banang ni chakmat ni ngim don kam mi ki jingtho ni na kaliang ka seng ki SU ko banirap i to ko jingtho ban panskem nin mi ne chakmat ban ong ban khnra lut i ki dikhar ki badan hapo sora namar ngi ngim la sya ngim la pek namar ba hapo sora tang kinong bela ki banabar kim duna syu i ka sawajar ngut ya kata ka detail ngin sa ai hadin lada ben li khnra namar ngi la tip lut ki jaka ki ba ki dikhar ki yo banwan bela hapo ka than ki jongi te tanggani hina kaliang jungi ka seng ni kwa ba
Ikipai ba baro bakin yami ke jinga trailang kindai ban ong bangi ngile ya kani ka kam tang bipsini ke himang bipsini ka tak ilaka rai ni kwa ba mapiru pindon ya ka tak jikit klik na manta kari ba jai bare namar ba kani ke jingpun jongi jong kaseng kam dei shu batang menta namar na kapor sa kapor ni sutu ni laju lek ban ujor rai ka jing shim sting ke jong ki bat ni maham ru balada ka council kamut tang ban shu penbit yangi ni ong ba ni long ki blak loi la da ja e ni kaseng ki hab ban shim jikit klik namar ba nakaliang juga hima hakasni ka bala de pi pila yo i pi saki da jok mat ka hima kala khot ban long kong san yo cm jongi ban play ka parking ngan suya thu ya pi ka to ka parking la de play shwa du cm ha usnem arajar apo ka e gani ban khot ban play biang yo cm yo de ka taktik tang ban chupan bi no ban ong ba unnum le i na jing aja ka jong u shu du khar ka ta tengi nakaliang ka sengi ma kan tida namar nakapor sa kapor ni la ju le ujor ki city bro khot ni la submit lu dang ni tedai na kata kadau ngi ru ngi kerpa de council kam dei ban le politik balada ka council ka le politik ni suthu ba kam dei shu ka babat e khendau ki ap ni ki samlang ha ban mi chakmat namar ka khendau ki ap ngi kwa bandu tang si so phit ru ki wei par ke bajala